Hai paralok, ngi te didi stiap ngi la poi shane shapoh Police Bazar. Ngi mut ban wan ha thiah hapoh Aditya Textile. Ka dei sha shawa mo, am wan pyneh. Ka thiah ka gate, ka gate rong green. Ka thiah sha shawa. Ka dei ka Aditya Textile te, tang ba dei ba pat plie pat re. Ngi hap ban ïa shang shuwa, shang lali sha shane shatai. Te namar ngi la poi kloi seh. Ta ka dang, tang ba biang hi la ngi poi kloi da namar ba ngi ïoh. Lym ta te ngi ïoh rest mo. Man ka por ngi la shu mareh, shu mareh, shu thaw shu re. Te mynta ka sngi pat ngi la poi kham kloi kin. Namar ba ngi la poi kloi em, ta ka daw ngi mynta ngi leit shang sha sha ta sha Polo, sha ïing jong mi ïeit. Ba ïing shatai. Te ngi leit shang sha shatai. Ïa ma nga ruh ngi mih ïeit. Ngi la ïa mih nangne na Polo nangne na ïing jong Bah Hian nangne. Mynta ngin leit noh shatei sha Police Bazar hangto ha dukan Aditya Textiles. Te mynta ngi wan na Smit te ngi la ïa rim repian. Namar ba dei thah te mo Smit. Te ynda la poi shane pat ngi la shit namar ba la ïa lyntai im. Ta ka daw la phuh shit ni stu staw shuh re. Ani jingshit la palat. Mynta nga la poi hangne hapoh Police Bazar. Duh. Ni poi shane. Dukan te bun ban pat plie ra namar ba ding stiap. Hei, mynta lei mynstep por ding sdang wan ne mynhi lei. Tang bro ba ïaid te pat don bha re. Peit mynne mynstep por ïa lynti ngi pat don bro, pat don re, ngi no tang ka dukan na pat plie re. Peit mynta pat la hui hui. Hei ngi la jan poi artat hangta hapoh dukan Aditya Textiles. Tang ngi la ïa poi hangne hapoh Aditya Textiles. Ngin ïa rung shapoh, ngin ïa peit kai. Te mynta ngi la don hangne ha dukan Aditya Textile. Te ngan pyni phi sha ïa ki dhara mo kiba dang ïoh offer mynta. Kane ka dei ka Dubai dhara. Te katno to phi ïoh? Katu ba dei price kumtu 3000, mynta offer khein 2200. 2200 mo ïoh offer price kane. Te kine ruh kajuh hi offer price hi 2200. Te kine pat ki dhara light color 1600. Te kine sha ruh kajuh. Kajuh hi ong mai chan kine. Kine ruh 1600 mo. Te kine o ko. Te ïa wan na mynta mo. Namar ba dang ïoh offer. Don sitei ba offer. Kane ba half khor. Color dang don shuh sa ai hi. Kane ruh peit. Baroh with blouse. Kine katno kine pa? Kane 1600. 1600. Oh, kajuh ka dor kane. Ha, kajuh ka dor. Right, kane ruh 1600. Baroh la dep thaiñ with blouse. Kiba la dep thaiñ suda. Hooid, baroh la dep thaiñ lypa peit. Hato phi la thait ban wad jaiñ Christmas na kawei ka jaka sha kawei pat? Wan na mynta shane sha Aditya Textile namar ba ki dang ai ïa kata ka sale price ki jong ki. Katno kine? Kane khein kumtu dei 3000, kane khein peit mynta offer 2200. Kine baroh? Hooid, kine baroh. La poi new stock. Kine ba la dep thaiñ lypa? Hooid, baroh la dep thaiñ lypa. Ki ïoh lang ba kine jaiñ blouse? Hooid, jaiñ blouse ïoh lang. Color? Color kane baroh. Em, dang don shuh color. Dang don shuh. Hooid, 40 colors don kane available. Sa ïa kaei pat phi dang ap ban sting ïa ki kti ki kjat ki jong phi da kaba phi wan na mynta shane shapoh Aditya Textile. Ngi la dei wan na ta napoh Aditya Textile. Te mynta ngan leit sha ta sha office. Jingkham ïa ka ïoh la palat namar ba dei kata ka por ka ïoh Christmas iman. Ani kham ïa bha bro ro shibun. Dei ïoh. To. Mynta ngi la don hangne ha lynti. Ngi don hangne hapoh Kualapati. Ngi mut ban leit sha taïew shapoh Mawlai Pom ha office. Ngi hap ban ïa kjat shuwa na ne na jrong ba dei ba don bus na te na niang em ta ka da. Ngin sa ap pat da ka taxi ne thiaw na wa. Te mynta nga la poi hangne hapoh office. Te rong hi. Mi ïeit kane ka dei ka office hangne. Ngi la thait palat la ïa lynti mynne to ruh ka shit shit bha shane sha sor la Smit te mynne ani de thah bha. Te mar shu poi shane ba mynta nga la ïoh na hi da kane ka. Nga la ïoh da kane ka um pis i pyngngad sha pyngngad ade da ïoh kumba dei thah bha. Long beit kumba dei shim beit napoh fridge i shu pyngngad ade. Ïoh. Pyngngad em dih da ka Vicks. Pyngngad em. Sngew pyngngad. Ish. Ngin ïa dih shuh shuh beit da kane ka Vicks. Te mynta nga la dep kam nangne napoh office. Ngan leit noh sha ïing. Te ngan ym lah shuh ban pyni phi sha mo. Ha ka por ba nga leit phai noh sha ïing te namar ba nga la low battery, nga la pyndonkam ïa kane ka phone hangne hapoh office te. Ngin sa ïashem biang pat, ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei pat ka vlogs. Sa ïa share, sa ïa like, bad sa ïa comments ruh mo ïa kane. Te ym dei tang ïa kane ruh ïa baroh hi mo ki video kat kiba phi peit, sa ïa subscribe ruh. Te tang katne hi ngan pyni phi sha mynta. Thank you so much for watching. Bye bye.